play pi barok ki prolog ki bas ngutanat ban page ye ki video hagani ka channel te prolog sngoba ban share ye gani ka video syakitu ki prolog ki badang up ye ka result jong kelas 10 bat kelas 12 menta ba kani ka notice bakawan mende ngayu i hapo ki WhatsApp tutos baki prolog jonga ki bu ye kani ka notice ba ka result jong ki kelas 10 bat kelas 12 ka kelas 12 up bat ka kelas 10 matrik te hakaji sha kane kamdei ka real kane ka fake news wat nom share ye kane namar kane dei tang khubor thok wat ka embusru kampat pen benala ne kampat declare ye ka tarik ba ka result jeng kelas 10 bat kelas 12 arts kila banyo ya ka result hakata ka tarik henry kane dei tang ka khubor thok kane ka fake news hoit kane ka fake te ban pen shisha ye kane ru lada pichek hapo ka website jong ka embus ka tarik jong ka result kelas 12 kampat la ban declare ka ong bai to be announced your result will be declared soon. Subscribe lupa ya kani ka channel kanang mapinyo ya ka notice ka badai jingsha ba ka embus kan sapun ma ya ka result na try kala bandai haki hapo ya ka sipotorik lane sejrong ya sipotorik kata kala bandai nre kani ka boong ne khatlai tarik kampat dei ka jingsha ka dei ka khubor thok share kani ka video kamta me active vlog ki badang up ya kani ka result ka bamenta kanang makin sai kublai sibon ngini kendupat ha ka next video kublai sibon